jingpule na kashithi paar u Paulus sha ki Kristan ha Thessalonica kalemnong kabalai kad khot Andrew hadu shipho bat khat Andrew hadu khatra ni hukum ye phi ko para bange ha ka kerteng utrai jungi Jesus Christ ban kya no na uno upara bange ubayai sakma na kalenti pabed bat ubambut ya ka jinghi kai ka bangi la ai pateng bangi Pitep kumno pidei ban perthu ya kanuksa jongi ngimshem im jaipde menba giladon barphi lane ngimshem la abam nano penban giladem trei patsni batmiet hadu pangi la jansdot klem da ban kya yano naphi omba ngimdon hok bandawa naphi Henry bandup ai kanuksa hapi ban perthu bud the shisha menba ngiladon ringkat batpi ngishadbu kane kajing penbed bau no ubam tre bantrei deiru panbam ukendra jong kajing suk un ai jingsuk yepi baro ha ki aka baro utrai undon ringkat batpi baro Dala kakti lajong na tho ya kani ka jingkhublei u Paulus nga soy yala ka kerteng haman ka shithi kumne nga tho ka jing ai a utrai jungi u Jesus Christ kandon ringkat barphi baro kaktien jong utrai kasam shispa apopra karkhod iwe hadu at bat saw hadu san Suk ubriu ubating buram ya utrai ubayay dakilanti jungu pinsa bam daw so kajintrei lajong pinsa suk pinsa manbha shisha ansakerku kumne ya uta ubating buram ya utrai do utrai unkirku yapi na zion baro shilenter jingem Ka gospel kat kum o Matthews bokhut kalamnong kaba arpo lai kad khot arpo hinyo hadu lai po ar. Kordet yepi kistat an bat ki parisi arsam. Pisriem ya ki jintep bala pushara ki ba itanat na shabar henrei hapo ki dap da kamet ud bat kishing jongki bayab. Kumju namar pipaw kum ki bahok hapo pat Pidap da kajing arsap bat jing bomman. Kordet yepi ki start an bat ki parisi arsap. Pitei ki jintep ki ba itanat ya ki nong yuthu lupa bat pi penpu ya ki mot jong ki riukut da ka baong. Lada ngila im ha ka juki kpat men chungi ngim om da la silok lang bat ki ban penyap ya ki nong yuthu lupa. Te kumta pi kubur pleng ba pi long ki khun ki ksiu jong ki to ki ba la penyap ya ki nong yethu lupa le no ban pendep ya ka ba ki kpa jong pi ki lasdang ka gospel jong utrai